Ka ophis treikam u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District ha ka 23 tarik u Lber 2026 ka la phah da ka alert notice sha baroh ki police station kiba don ha kylleng ka district ban kem ïa u Snar Nongtduh uba don kti ha kiba bun tylli ki kam tuh. Katkum ka jingpynbna la ong ba uwei u briew ba la ïathuh kyrteng kum u Cornelius Mukhim uba la ju tip kum u Brian uba shong ba sah ha Mawlai Mawroh u dei uba la don mukotduma ha ki police station bapher bapher ha kaba ïadei bad ka kam tuh kali bad u dang phet rieh mynta na ki pulit. Na ka liang ka ophis treikam u SP ka la hukum ïa baroh ki police station ban pynlong ka jingwad kaba bniah ïa une u briew ba lada ki lap kin hap ban aiti ha katei ka ophis treikam ban leh ïa kaba donkam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka ophis jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.